liang jong ka Khasi Student Union Namdong Area Unit, ha ka ryngkat jong ka FKJGP Thadlaskein bad ka jingtrei borbah bad ka Dorbar Shnong Namdong B, ha jingryngkat lang jong u Secretary Shnong u Bah Apostol Shadap, ha ryngkat jong ki dkhot jong ka KSU bad jong ka FKJGP, ngi la ïoh ïa ka jingtip mynta shiphang ba ki don kita ki doktor jakoit ki mla ban ong mo, kiba wan na shabar jong jylla Meghalaya ka jong ngi, kiba kam ïa lade ba ki dei kita ki doktor. Te na ka liang jong ka seng bad na ka liang jong ka Dorbar Shnong, ki dkhot jong ka Dorbar Shnong, ngi la ïa mareh wut wut, ngi la poi sha kane ka jaka kaba don hangne hapoh Dongïew, Namdong B, bad ngi la lap ïa kane ka jingshisha ba une uba kam ïa lade ba u dei uta u doktor. Hadien ba ngi la wad jingtip na shibun ki bynta, ngi la shem ba kane ka jingkam jong u ka dei tang ban pynthame ïa ki nongshong shnong, bad pynthame ïa ka seng, bad pynthame ïa ki nongïalam shnong. Te ngi na liang jong ka seng ngi pynrem jur bad ngim ailad hi ruh da lei lei. Bad sa kawei nga kwah ban ai ïa ka kyrwoh sha ka sorkar kiba bat bad talasi barabor ha ki bynta jong ki khappud. Ki la ong hana ba ka la biang bad ka la thikna ba u Bah Nabar um lah ban rung da kaba suk sha ka jylla ka jong ngi. Nga sngew ban ong hangne ba ka jinglaitluid ka dang jur na ka por sha ka por. Bad haduh mynta mynne ngi dang ïohi bad ngi ïohi ri jong ki khmat, ka dei ka sakhi bad ka dei ruh ka jingtlot jong sorkar ha kaban teh lakam ïa kine ki jingjia. Bad kane ka dei, nga sngew ban ong ba ka dei ka jinghiar thma kaba jar jar bad kaba jingïasylla kaba ngim lah shuh ban mutdur. Ïoh lehse kine ki briew kiba la ïoh bor na kita ki riew sorkar. Balei nga ong kumne ba katno tylli shuh kita ki checkpoint, katno tylli shuh kita ki check gate ka sorkar la buh ha ki bynta jong khappud, khamtam hangtei hapoh Khanduli, Saitsama, ter ter, ha ki bynta kiba dei ban check ïa kine ki briew kiban rung be-aiñ shapoh ka jylla ka jong ngi. Ngim lah ban pdiang ba kum kine ki jingjia kin wan jia hapoh ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te na ka liang jong ka seng ngi pynrem jur bad ngi sngew dap ram ïa kane ka jingleh torti bad ka jingkheiñ snep jong sorkar ïa ka thaiñ ka dong ka jong ngi. Namar lyngba jong kine nga sngew ban ong ba kam dei shuh da u kuli ba ki siat ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Dei da u thurnia ki wan ban dung ban pynïap ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi na liang jong ka seng ngi pynrem jur bad ngim kwah ban shim ïa ka aiñ ha kti la jong. Lada phi kwah ba ki seng bhalang hapoh kane ka thaiñ ka dong jong ngi ban shim ïa ka aiñ ha kti, ym lei lei, wat trei, wat batai lane wat ban ïarap shuh ïa ngi, lane wat batai ïa kita ki outpost lane kita ki in charge ki bynta kiba pher bapher jong kane ka thaiñ khappud ba kin shim ïa ki khlieh na ka bynta jingwan rung be-aiñ ïa kine ki bar jylla. Ha kata ka por ngi na liang jong ka seng ngim banse ban shim na ka jong ka bynta ban wan shakhmat. Ïoh lehse ha kata ka por phin ong kynnoh ko ki samla, hynrei ngin kyrngah ka khlieh bad ngim myntoi shuh ba ngin nang ïasngap bad ngin pyrta ba ha ri jong ngi ngin leh katba ngi mon. Bad hangne kan sa synjor kata ka jingsynshar ka jong phi bad kam myntoi shuh ban phin batai ïa ngi namar ka la dier ka por. Ka kyrwoh kaba shai shuwa ba kine ki dkhar kum kine ki jaitbynriew ba kin wan rung be-aiñ shapoh ka dong ka thaiñ jong ngi, kin wan jia, kin wan ïai rung, kin wan ïai bteng kine ki jingwan rung jong ki. Nga sngew ban ong ïa ka police department ruh kumjuh, wat sylla than tang hapoh GGP, wat sylla than tang hapoh Shillong, la ban ong baroh kawei. Peit kaei kaba jia hangne hapoh thaiñ Block 1 jong ngi. Katne ka jingjia. Haei kata police department ka wan mynta, ngi la dep phone. Shiphang mynta ngi dep phone ïa ka police department hapoh, police outpost hapoh Saitsama. Kim wan, ngi la ap. Hynrei ba sngewsih ka long ba haduh mynta mynne ki kwah trai ba ki seng bhalang hangne ki thaiñ kin shim ïa ka aiñ ha kti. Nga sngew ban ong ba ngim dei kita ki kai khlaw, ngim dei kita kiba bat ïa kita ka aiñ ha kti. Hynrei ngi dang dei ki briew kiba sngewthuh ïa ka mynsiem briew. Ngin ailad mynta shisien, hynrei ha ka sien ba ar ngan ong ïa phi ngin kyrwit beit naphang.